Ka maulai tahun darbar hak jingelang ka belalong hak khatnyo tarik unailar kalasim ya karai bakim penyang ya ka state inquiry halor ka jing syasiat jong uba chair starfield thank you uba herlambak war convener ka maulai tahun darbar habakren bagi lap sai khubor ulai thu baha ka jingelang ka badan lang kirang bas nong jong kusnong maulai borok wei lembar ka sang samla maulai pelun bat sang balang jong kusnong maulai kalasim ya ka wei karai ba kata kalong ba ka sarkar jilla ka dewan IT saka National Human Rights Commission ban tokit halor ka jing syasiat jong uba chair starfield thank you menin ngilay kran ru pak chief minister ya ka judicial inquiry henry ka jingalang seisin pak kata kadi ka batang mangi khandai katuk ani kirang basnong rengkat BMDC ya ka mangi kran ya ka jingdon kam ya ka judicial inquiry henry mene ha ka jingalang ha bangni pakhat ba bro ko ka jingalang hi kawan ra ya sur badon kam ya ka National Human Rights Commission ha ka ban IT ya ka ni ka jing tokit ya ka jingja ya ka jing khlano kajong iba Chesterfield thank you koi pakaman menin ngila UI ya kajing pelat khobor kajong u chief minister badan buram ba andang man rashu sakat tu kan ni company jong central force tin UI ba kamdan kanu ru kajing e ha bakala ketak song suk song sain kabangin ha bandawan ra kata kumtangi kerpan ya sarkar bukan review ya kan ya khanang ba kanum don kanun ko jingia tenrel da kawan kum kata ru ngi bah ka bri hunyo trap ngim don kanun ko jingia ya ka ba on hab ban deploy ban penun kam ya kita ke central force